Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Kakhasi Students Union KSU East Janti Hills District Unit Hapo ka jingilam u President ba Stimli Susyang ringkat bagi dekhot kaseng kalapan pawi ka jing persya juri ka public hearing kabla bu banong ha ka live hui trik unaitung halor ka project Sri Cement Plan hadai stong ilaka Sutnga East Janti Hills District. Ya kini ka public hearing on pelong na Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kum shibenta jengkaru kam bishar ban aijing bed ya kata ka project. Habakran syakilat pathai kubor ba stimli susyang ulo ong ba ka KSU kamla ban menjuri ka jingwan ra ya kata ka karkhana hendrai ka yang scam ban yada ka hok bar ka jingyo jingyada jong ki try mulung. Ulo ong baka seng kadon ka jing sngokya halor ki jing ta ki bala ban mi na ka project khamtam ye ka mariang ka kot ka khya jong ki pat ba ka jing yo em jong ki snong ki ba marjan ulo ong ru ba shwa ban ai kanu ka jing bet ye ka project ka sarkar ba ka Meghalaya State Pollution Control Board ki dei ban sngap bhai ka sur ba ki jing sngokya jong ki pat ba ki ba shakta ka KSU kala kentu ki pat ba ka than balong ki ba pet ngor bat ban teli ban dai ka khendo ka siam ki ka mariang ba ka jingmentoi jeng ki pateng ban sawan ka seng kala pen pauru bakan beteng ban budin ni ka kam bat ban yang ringkan bar ki pat ba halor ki nugi mat ki bakta ya ka jela bat ya ka chai ban riu U President ka KSU East Janti Hills District u Samla Susyang u yathu ba u Member Secretary ka Pollution Control Board u Dr. G.H. Sharmang, MFS Member Secretary Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB u ong umla ban pensange ba kirpat kinong kershan ha ban pelong prabaji min step. Henry kaseng kampriang balai ha ban sngap tang ya ki ba kershan ki ba persyapan omla bu jingkeli ka KSU. O President KSU ther ka ka jingle don bor jong ka sarkar na kliang ka seng kan persyaben. Tentang layo abani kedo yo Member Secretary jong Meghalaya State Pollution Control Board bide bat kene public hearing gimun ban perlong biang hagalai pe jadi mentau penai mar kene keju hearing la ban kemau kene keju hearing kila perlong teng menchua dari kila fil to por da jing persya jong nong chong to than tementa nang liang board kemut ban perlong biang session bat jing perlong ki kan long be hagalai pe jadi mentau penai te kum gaseng ngi persya jor je kene namar hadin ba pilai upai bat nong chong jong isen tia bat kantam upai bat jong to than ha ka ba si simen gemut ban set op ha to than mar ki bun nong chong ki kwa ba kim kwa ba kane ka jingwan jong kane si simen kindu no ya ki heli pentor ne ki jaka puta ki jong ki na tharai mene ngi la yo ban ni kindu e Member Secretary par ju por ngi la ai ya ki saki setar ba ki pai ban nong chong ki bala soi kerteng kantam ki trai jaka ki bala pa to jing tho jong ki ba ki persya jur dalele ki nam kwa ba kane si simen kanwan pan yo kujat ha to than kantam po il kanok kli te kum gaseng ngi ni adon rakat pat ba pada ju por pat ngi sing pelam ne haji kedua jongi bat Member Secretary yang ba ya hearing on pelong por prabaji PTV habro oi perte kantam ya por tre ngi nong tre sokar no por ki bo bech feu ji chudrong kai gene pat ba gene ki gene ka ngi but ke mudut pelong ya hearing ha por prabaji ngi sing longo bat kadon ke gi chelon dit pat kantam ngi bu i jingli kumba I Member Secretary yang mene ba ke jing kerpat na kliang ngi nong chonong ki bron choto than ba ban pelong gene hearing ha por prabaji namar kidon ki pajba yo lek tre lek ta kumta itu ngi mene rengi bu je ya wi jingli lada ki pajba nong percapat kyong yo Member Secretary kan but ban pelong por heu je met kan but kan lek umno kan pelong bet por metru kata ngim la ban ngi namar kan gede ka plan jong sarkar tharai pat kadon ge chelon det ha ngim la ban tip ba ke jing pelong jong ki men step prabaji ngan ong bet ba kadon ga plan ka bachelon det ba cherke ba pat kum ngi paj ba nong chong jong isen hills bat kham tam ki bade na to than ki kani si gila mi chasrok ban persya ya jing wan jong ne simen kum ga seng ngi ni don kat bat dalile ngi ru ngi na mailat ba kene si simen kan don ang ti than bat ngi ni don kat bat ki trai chong bi don to than kham tam ki trai chong ba chakta ha ga to jaka ka bagi song gi sa Secretary ong ba ya ga hearing on ya bet ha to por kum ba ki labu ba to tarik te hoj kum ta ong ka por mar ong ba ki don ki paj ba nong chong na to than ki request ya ga but ban pelong ka por prabaji kata gen ga bangi sing longo mo injo ki ong ba ka
Habis kamdai ka por ng pray de pray ka himbo nem ka complain na lo em ngi law ngi bas ketrim ne pelong na por feu je mo ong ngi nam la chu mara la dil ka por pla taw ong ngi te ngi la sang thu ba ka jingle jong ne bot hai ka don ga i chun det ngi sang thu ba ka sarkar ka ba mo ka badon ha ka por sinchar ka le ban thombor ye thombor yo paj ba ndre ngit bo paj ba badon ne ka than jong ngi taw la stang ban kilas dang man sang thu de ka jing ta kham tam jong mi mariang ban ngila ban ong cispa la daga kana simen company ka wanang te kindu lut ki cloud batat bat kindu kham tam ya ga jaka rep jaka riang bat ik umbam di ngitip yang ne namar kana ka plan ka di ka bahe tam kolong simen ka bahe kolong nomor line nam kala po india Di baka jing pasang ban long sebuah ban wara ini project desi gidan na jerong ki ba ralor desi badan bentalang la ban don ki ba kersum lang yang ne la ban tip selendet dari ka don ka i selendet man la ban don ki ba ya selalang kum kaseng ya tam la ban len ki bon ki ne ki mendiri mo ngila pan ong ki long setengah ki ba sa thet kam tam ka spai rupa te ka wei ka kerwo ka ba sai ka dar kam tam ni ong ki ba kin kala ba mut berkat ya long di man din hanang ba kajaj meriu ka nam du jaj namar ngitip lada kane ka sri simen ka wan hang te ka jing onong ka dewi i malori hare gitu ibri ka dan ka tan ngangit ba sin ka si kin sa kala kin sa petwir ne ki petwir sigwi wi jaka ngitip chono kin namar sin ba pila do ya ka jaka tre sin ba pila do ya ka umba mumdi ya ka lengkha ngathrai kala e yaki atau pi buru atau jingwan ki company ki nong ba ai kam ai jam ki na sama jing kam tam hakum kani ka por tu kam ku em phi ka jingwan jong company ngai pan kumba ki wan ra chuchu ya ki barjala po ka bri nyo trip kumbolong mata ki por mchwa ki barjala ki badon po bri nyo trip kim da buntan re metal pi i chi than narpo ki badon ki cement plan kham tam po than i jang tia jongi habro habadon gini industri ki bun hi ginong tre gidi barjala kalong kumba pen bun pat pen ban yo barjala re gi yo kam jam kam don atau pi nem pada mentara jing persang ba sang por ki pas motu i jing penjat trai kami mari em hatu por mar ki bri kim pat ombe hatu por ki bri kim tip ba ba kumno kan je ken kumbolong mata ki bri gula dang man sang tu namar haswa ba ganu nu cement plan kan wan hai tu jeka ka kular bante hospital ka kular ban ai kam ai jam ban menta ki bri gula tip ba pleng gane gadi tang jing kam thok sudah marum don pi gi don gi samla jong gi balik tre bangalore balik tre delhi balik tre mumbai pi gi don gi samla jong gi bisa sho sa bom mang te bisa ki ba sa thombor hi wi gi ta jong ri india kadi nagada bam don kam don jam po jela jong gi ho ngi tip ba gi don gi cement plan re gini cement plan bat nangkong gi ai kam ya gi de gi prado persam jong ki mar pitip cement plan ga jong mender ndei jong khasi jong सरकार तक ले बोर है से ले बोर ना पोर से पोर हरे ले सरकार के ले बोर ni pat kum paj ba ni ru don ga bor ta mar ga bor ga chong paj ba ndei ga सरकार do lai ko te nyawan ni le ndei tang mang ndei paj ba sonong te bro gini le kat kum ga jing kat kum ga information ga bing yo boro ino sonong ga don ha ga to san ga di paj ba ban persa ga ne ga sisimen atau pi em nga tang ga wei na liang jong gi kam tam gi kerpat ya gi bor mo ya district president ba kam dei ban khang lan ti ya kino gi paj ba yo wan ha to hearing mar kumba pi ni por de pa nagaliang jong gi por kham tam gitu gi dalal jong si semen la ban ong ki khang lan ti ya gi paj ba gi bathumu an po cho to ga jingelang pasinga paj ba te ngim ko achu gane kan dia namar lada ki khang lan ti sia khang mut jing ba khle kan le be sarkar kata ngi ong extend streamly suchen